U Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka Meghalaya u Bah A L Hek u la ong ba ka jingbun ki briew ba ïoh positive ha ka jylla ka dei namar ba ki paidbah tang shu sngewthut ka met ki la mih shakhmat ban phah test ïa lade. Nga nym nud ban batai ïa ka jinglong jingman bad ka jingtreikam jong kawei ka state. Meghalaya ka jong ngi ka shim khia haduh katta katta. Ba naduh ka test ka shim khia, naduh ki corona care center ki shim khia, naduh ki vaccine ki shim khia. Te ka jingtrei ka, lada ngi shu long tang ki 3%, katba ngi nang trei shitom, ka case ka dang ïoh, ngi dang ïoh bun hi ruh, namar balei ba ngi test de. Don kiwei kiwei state na pyrkhat kum ka UP, ka Bihar, kiwei state kiba heh, phi lap ki positive case ki long tang shi 0%. Dei ma ngi ngi trei hok, ka power ka kam, bad ka jingeh ki da ki bun ki mih. Mut ka jingïai bteng ka ne ka lah ban dei na ka jing, ka dei ka daw. Bad ka daw kaba kham kongsan hi ka dei ka jingïatrei ryngkat ryngkat jong u paidbah. Ka dei ka behavioral change. Lada ki paidbah jong ngi ki bud ryngkhing ïa ka protocol kaba ai da ka health department, da ai ka government, da ka por sha ka por ban ïada ïa lade. Te ka case ruh kan duna. Lada ma ki pat de ki ïaid pyrshah ïa ka aiñ ne ka protocol ba ai ka government na ka por sha ka por, health department na ka por sha ka por, te ka spread hi.